ngila balong kum dei kum ngilong ladam dei ka jinglen ladi ka jing IT ka jongki ngatharai ka siam jing ken haban bu dak jing kali hato bidang yok mo kum kene kala mengilum lang bengin kam ni ladi bengidei khon jong nyu trap ringa soban dong kadi ka step ka yai pen kersiu yang i wai pui kum kisam la pakane ka pateng kam dei banyong ban sutip bagi kita ki long shwa jongi kilale bat kila IT ya ka jang pen riu hai bun ba kiliang hari ka jing kali ki hangi ki long menta ngin ai ka kumnu ya ka pateng ka ban saka kata ka shong ka jing perkhat ka jing puson ha jing suthu jong wai pui khat kam tam ki samla ki chethem ki bujumi sebadan nak kapor ban sya terha ban sya jing e repair ban snup persau ki mat jura repair nam ta ka jing bet jing biang jong ka jat pen riu ro ko wai ni suthu habingi ya kran nak kapor kum ki kelengku badai kisgi bakerpang jom kelawat jom gajat penriu ye pen kenmau kaya am siam yengi wai pi wai hajingai nanti jongi kum kaseng bat kiseng balang baper aku apan pen kenmau nei galong ki babun kidang don menen ya kenduk ki perlok kiong ki babun kiong kiseng balang mata kelas he tang ketengam kelas he tanggania andai ngaku apan dong bun sien ngiem kita kisngi kidon kita ki kelawat tang na Facebook tang sosial media ban ong mi samanan iong iting masakem ban ong mi samadan iong ting yu pulet hang rei ong api kum kini kisngi ki khawat bashar khai dei kita ki nonggonya bom em sngi ban perkhat ta gari bi kejat penri bro koi bom selan ban keren dei jeng sya han rei ba em ta berbuatnya ya kita ki balik kita ki batrei nam ta gari bi kejat penri koi anam kwa ban kecim sibun ki kapur ring akwa ban dong sispa andre posnam manchwa jisngi chwa basa kliap no yusnam mi wei lagi kondap serang jamajai penreu ban penkut ke jong slim pelai pasi andai kemau tang kawai utlai pasi jong sarkar pareng semala ban khat jubur jaga mesim iri jong uwok yang nomba bat kita ki an khala jong sekarang dia kemla ban khat jubur jaga mesim basenrang jong ikun jong beri nyotrap ibro kawai masoban dong hukum kene kleman haune usnam arjar apwar ila saki ya sibun ba ki jengjia hapo jong gajat penreu jongi jing pangnut jing jauh man kadon du ka kep kene senam kalong ba ka jing jauh jong ka senam jong ikun bat ki pardo par senam jongi khamtam ki em mangti po khaput ngidang saki ga ibala jia po mukro ngiya kren ka jing kentur puot jong ka asam ngiya kren ba kata kendau ka siap kan selait no po asam ngidi ben tebro ko ki parari ngiladon ka jing suba bat ngidang ti benia bahang ni sor sulam ru kajaka kaputa kasdang banlit cakti juta kehe saipan kacing geli kalong sakaput dula sak kantur la sak kedi kajaka hang ni sor sulong kasdang banlut kajaka syai kum kejat penriu ngap banyelet ngap paneki yaksar kacing geli hangi wei wei ngawan puson ya kata ya kebangi dei pasutu kum kisamla bak kamram kajungi kalong bangin kren ya kapentau di ban kren nam ta kajibet jengbiang jongkari bak kejat penriu brokowei ko ki kun samla sibun kimat kejura ki bakum kaseng bat ki wei pat kiseng balang kidang yakun nak kapor kidang yele nak kapor kidang don yule se bu jengkeli hadin landong sa ulong kita jimat jendawa ki kita kisuk ba kum tek hun seng balang ki layo ring akwa pan pasyat ya kena kecing perkhat om tang sinung ilam cung seng balang ba fer re khamtam sedekot jong ajat penriu kolong kamdei lanu ngin yo hanrei hadu kanu ngilak ban lak penyesa ngilak banyane ngat ngilak ban peteng ya kata jengele jungi nam ta ki doba dosan jong gari bekejat penriu kowe usnam ubat sawan ngi sepriang yu usnam masawan ngai bangin priang dau kowe ke jemut ceperkhat kalong ihapan kela hak jemut perkhat jungi ta kelinti ki batamai banyo banyat kelinti ban pensau banjai pensau banjai dawa nak sarkar ya takimat kejura ki biya deidur bat kajilong bakerpang khamtam kajing penskam ya gari bekejat penriu hai benta ba fer ngem dei bandon kenu kajing artatin bat ngem don ke diem dei bandon kenu kajing manthat hajing yai lenti hengrai ka kamram kalong bangihap ban pentikna jeladi ba kata kajingem kejungi hakadei kesla ju pertai kam dei menle nai hengrai kadei benlong kajing gerku kadei belong sibenta kajing no senyang namta gari bat kejat penriu ro kawai haswa bang siap pranani ki kon samla kam tam kit khot pura jong ki isu ngaso bondong hakiti kisngi ki benai plalit no baro ngilai iya shibon ba jing terha ngilai shi shibon ba ki jing tho bat ladon du wat nak tanat sarkar ngaku bangkeren syai kum kini kisngi
balai ki nong yalam ki khot sang balang ki khot ki puret pagi ksau balai ki perta komta ladon wei khot badang danglat na jil upen ket yathu kita kentien bayaki hapo along lakren palat panyu psau kai bang akwa bang kren kham shai kham tam ti nong bat ka an kalong sngoba banai pen pitar bat sngoba nai ading yikum siam juk samla pi pendap lak jong kamram baka sarkar ka pakla berkhamti ya pi kita ke duty ya ta kamram hanrai wat nyu po pat ya kita ki samla ki barung along nam ta ki dauba jong ka jai penreu ro ko wei ngia khon nam ta ki dauba jong ka jai penreu umdang dan semla dan sarkar pasti utul kap yangi idan tangkas nam bat ka jingim bat kata ka snam bat ka jingim ka jonga ka jong pi kalong nam ta bat siu spa baka jai penreu kan em dia lo kata ke bentang subandong git khot da don kinunu ko jinge jing tenju sim ye kita ciputra bakilong jing aimen sim kham tam banang pen klan banang pen skam banang pelak ye jinglong barang ba jong pi bat habing yat kunti ban chagri ya kari ba kajat penreu ko wei i hapan yat de kunti jong jing so tho ka jing snoret ka jing esha ka jing tebreu bat teblai kham tam ngi hap ban bu sharut ka jing so sarong hak ju ko por yim dai ban long me bam cha khluj dai kum ki samla bangi syamti ka langkor banyalam ye kari ba kajat penreu ko wei i hapan kut jumut long kat balong jia kat bajia langi dak ban yat nakunu makal lenti ai ba tak lenti ba yat bangi yat kadai nak lenti nam ta ban pen im ya kari ba kajat penreu ko wei boleh try kan rat sien pat angai un kar khu ye kari ba i jongi wat apreng jing arta tien ke jing do jing kerban handai lang ba ka jing ye khi yeksar ka jing la chu ki samla ban banang dan tak man sim man sakri ye kari ba kajat penreu ko wei si sien kasngi ngidon ka jing kerman ba usim piling unmi omtang nami ngi handai unmi na sep ngi ru ban ai ka jing kerman ya kari ba kajat penreu ko wei boleh try kan rat ai bonus nam basawan un kar khu ka jat penreu mi pha ko liang jong ka seng mi pha ekro usnam thamai babet babiang badan jingkerman cikikun jong ko beri nyutrap bar ko wei ai ba kam sim jong jinglong ka wei kam sim jong jing teli ngen wengno ya kata karaibi jong jingatan ke jing ben ke jing kho ke jing pech madong hnrei ba kong san kalong ngen pech khmat ya ka ik bentang mi haban no senyang ya keri ba ka jat penreu ko wei maju perang maju perang maju perang Islam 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 maju perang maju perang Islam Islam Islam